Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. U Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Hysprichingson Shylla, u la khot bad ïawer ïa ki paidbah jong ka shnong Nongkrem ban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Second Amendment Bill 2018, khnang ban teh lakam ïa ka shongkha shongman ïa ka jaitbynriew Khasi da ka aiñ. Ha kane ka jingïalang kaba la long hynne ka sngi ka 22 tarik u Nailar, ha madan Kynton Umon, la ïadon lang ruh ki MDC ka KHADC, ba kynthup ruh ïa u Chairman jong ka KHADC, u Bah Teinwell Dkhar. Nangta ki nongïalam seng bhalang na ka Khasi Students Union, na ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, bad ki nongïalam jong ka state. 46 tylli ki snem la ïaid. Kaei ka don kata ka aiñ ban ïada ïa nga ïa phi bad ïa ki pateng ki ban sa wan? Ym don aiñ ko paidbah. Phi ngeit ne phim ngeit, phi pdiang ne phim pdiang, ngi tip ba u pud u sam un sa beit. Ngi tip ba ka ktien thylliej kaba ngi kwah ïa kata ka official language, ka Khasi official language, ba kan rung hapoh ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Ngi tip ba kata kan sa rung hapoh ka por. Ngi tip paidbah ba 5 snem, ngin ym ong 30 snem, hynrei tang 5 snem. Ngi tip ba sa mih kita ki riew ïeit ri, ki riew len lade, kiba buh ïa ka jaitbynriew ha khmat. Hynrei nga ong ïa phi tang katne, lada kata ka por ngi shna ka aiñ, ïano ngi shna ïa ka aiñ, ïano kata ka aiñ kan ai ka jingïada? Namar don kiba ong, hana ba u Bah H S Shylla, hana ba ka District Council ka leh kyrkieh. Hato 46 tylli ki snem khlem kyrkieh? Lada ngi dang lah ban ap, ka dang biang. Hynrei ong ka por ka la dawa ba ngi donkam ban leh ym tang ïa kaba bha, ngi donkam ban leh ïa kaba dei. Namar haba leh tang kaba bha, ka shu pynsngewbha katto katne. Hynrei haba leh kaba dei, ka pynsngewsih ba bun, hynrei ka wanrah ka jingbha ïa ki longdien bad ki pateng ki jong ngi. Namar ma ngi, ngi ong ba ngi dei jong ka mynnin kaba la leit noh. Ka mynnin ki ong ba ka dei ka mynta, hynrei ngim dei pat jong ka mynnin. Ngi ong hana ba ngi dei jong ka lashai, hynrei ngi dei ki nongthaw dur, ki nongsaiñdur ïa kaba bha bad sha kaba kham bha shuh shuh. Namar kata ka daw ngim dei jong ka lashai. Ngi dei jong ka mynta. Ba lada ma ngi ka mynta ngi dang thiah thai, lada ki rangbah ba ïeit jong ngi, lada ngi ong poh sarong ban ïa ka ri jong ngi, ngi don bun ki shynrang, hynrei nga ngeit skhem phi kubur bad ngi ba ngi duna pat, ngim don ki rangbah. Ngi don bun ki shynrang, hynrei ngim don ki rangbah. Dei namar kata ka daw ngi leh tang kaba bha, ngi klet ban leh kaba dei. Dei namar kata ka daw, haba nga ong leh kaba dei sdang na la ïing, haba ong Bah Anthony War ban kren ïa kiwei, ban wanrah ïa kiwei, da ka long kaba suk kein, sdang na lade kein. Hynrei nga ong ïa phi tang kane kawei, lada ka por, ba ka por election ngi lah ban sei ki lama, hynrei haba ngi la poi ïa ka ïing dorbar thaw aiñ, lada District Council ne hapoh State Assembly, ngi donkam ban khylliap lut ki lama, ban plie ïa ka lama jong ka jaitbynriew, khnang ba ngin im, ban ngin shngaiñ, ban ngin sngewskhem ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don tang kawei ka jaitbynriew. Ki Nepali lada ngi beh ki leit shapoh Nepal, Assamese ki leit shapoh Assam, Mizo ki leit shapoh Mizoram, ma nga ma phi shaei ngin leit? Hana ki ong ba ngi ktah ïa ka shongkha shongman, ym don lynti shuh da kumwei ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi da kaba shai, dei tang ka shongkha shongman. Namar la rung hapoh kamra thiah, la rung hapoh kamra shet ja. La ïadei Pasan, la ïadei Padeng, la ïadei Panah, la ïadei kumta ter ter ki um, te kaei pat kein ka jingkyrmen? Lada ka hok ka jong ngi ngim lah ban pynneh pynsah na ka bynta ka lawei jong ki longdien, kaei kata ka jingkyrmen kaba ngin ai na ka bynta ka lawei? Ngi wanrah ïa kane ka bill, ko paidbah, ka dei ba ngin wanrah ka jingshai sha phi. Ngi wan ha kane ka por ba ngi donkam pat, ngi donkam ïa ka revolution ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ban pynkhih kumno ma nga ma phi kum ki trai ri trai jylla, katba don ki issue kiba dei na bynta ka jaitbynriew, ngi hap ban ïa mih surok. La kum kita ki refugee, la kum kita ki nongphet wir ha la ka jong ka ri. Katba ïakren ki aiñ, ngi hap ban ïa mih surok. Hynrei ym don ruh pat kawei ka aiñ kaba long kam. Ngi phai da kaba burom ïa ki seng bhalang naduh ka snem kaba ngi la ïoh ïa ka jylla. La ïa phi ngi ïoh u soh uba kthang, ym dei u soh uba thiang. La long ka ktien U Blei kaba ong haba pan u kpu ïoh u nang kha. Haba kumta ngin kynnoh ïa no. Ngi ïoh tang na jingkthang ki khun samla jong ngi shu khrong haduh mynta. Ki don kiba la pang khrong haduh mynta. Ki don kiba la duh noh ïa ka lawei ka jong ki namar ki jingkhih bapher bapher. Don kiba la duh noh ïa ka mynsiem ksiar, ka mynsiem rupa ka jong ki namar ki jingkhih. La dei ka por kaba ym dei shuh tang ka seng, tang seng bhalang, ym dei shuh tang ki MDC, ym dei shuh tang ki MLA, ym dei shuh tang ki political party. Hynrei nga sngew ba ka jaitbynriew ka donkam baroh kawei ban pynkhih na bynta ki daw ba jong ki longdien bad ki pateng ba kin shngaiñ, ba kin skhem bad ba kin long kiba shlur ha la ka jong ka ri, ba kin kren ïa ka hok bad ïa ka jingshisha. Ïa mynta shipor ngi mut ngi sngew ba ka la biang ba kane ka aiñ kaba ngi la khot biang mynta sha District Council. Ngi la khot biang. Mynnin nga la sign ïa ka shithi, la thoh sha u Chief Minister ba un wanrah ban pynphai biang, sha ka DCEA ba kan pynphai biang ïa katu namar ba donkam ban pynbeit. Ka jingpynbeit ka long kumne. Ha kane ka snem kaba la dep, kumba la don ba ong hangne ka Nongkrem constituency ka la leh kaei kaei kaba phylla. Ka sei arngut constituency ha ka juh ka snem. Ha ka bynta kaba nyngkong ka sei Bah Ardent long CEM. Ha ka bynta kaba khadduh ka sei ïa nga long CEM. Sdang Nongkrem, kut Nongkrem. Te kata ka long kaba lai ha kane ka jingjia. Te imat namar ba hangne ha Synod ka dang ïeng ha kane ka culture jong ngi, ka dang ïeng kane ka niam ka rukom jong ngi, te na kata ka daw, na ka bynta kane ka jaitbynriew jong ngi imat ka dei hi nangne na Synod. Te ngi thap kti na ka bynta. Te ka burom ka leit sha ki paidbah jong ka Nongkrem constituency, kiba la leh ïa kane ka kam kaba ngim don ba plan ïa kane ka jia ka jia hi. Te mynta ruh ka mut ka jaitbynriew jong ngi ka sngew kumba ka la kyndit na ba ïohthiah. Ngim poi ba khat ba kan jia kumne. Patricia Mukhim la leh ïa kaba bakla. Nalor ba i long nongtrei jong Manas Chaudhary mo, trai jong Shillong Times, ban thap ïa ka jaitbynriew ha ka kot khubor Shillong Times. Thoh ha ka phareng. Kine kiba thoh ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew ha ka kot khubor phareng, kine ki nongshun kiba khraw tam ïa ka jaitbynriew. Ba phi baroh phi dei ban da kum ki Nongstoiñ, kaei ba ki Nongstoiñ ki leh, ki khang ïa ka kot khubor Shillong Times ha Nongstoiñ. Lah shuh ban ïa ka kot khubor Shillong Times ha Nongstoiñ. Namar ba la ju thap ïa ka jinglong rynïeng jong ka shnong jong ki paidbah sha Ri West City. Long haduh katta ngi dei ban kren, ngi dei ban ong ka burom nga te ngam, lada u seng ban tur sha nga, ngam ong ai chili ka drone shadien. Mynta ka wait lu shadien ka ïoh mam lai. Kum kine ki briew kiba kren ïa kane ka aiñ, kaba ngi donkam palat ban thaw kum kane ka aiñ. Ma ki kin kren ïa kito ki kyntien, ngin burom ïa ki. Nga te ngam burom re. Ngam burom. Nga dei u briew ba dei ba burom. Ïa kaba kum kita te ngan ym burom. Ai sa kita ksiar sa trok ym burom. Namar kine ki nongshun jong ka jaitbynriew. Phi ïoh tulop na Manas Chaudhary ban thap ïa ka jaitbynriew Khasi, ban pule ïa ka Shillong Times, ïa pule baroh kawei ka baroh kawei ka ri pyrthei. Phi tip ne em ba ka pyrthei baroh kawei mynta ka lynñiar, ka Europe ka lynñiar ban la jan shah nguid ha kiwei pat ki jaitbynriew. Ka America ka ri kaba khlaiñ tam hapoh pyrthei. U President jong ka America, Donald Trump, kumno u kren? Kawei ka briew ka la ïoh seng hapoh surok, la thiah lyngktar, la jan ïap, u la kylla ban leh, ka la isynei ïa uta u bseiñ, ka la rah ha la jong ka kti, buh ha ïing, u pynsyaid ïa u, ka ai ngap, ka ai dud. Ynda ka la wan jan miet, u la syaid, u la pynai, u la ïeng. Nangta ka la itynnad, ani la itynnad ïa ka dur jong u, ka shim ban rah biang ïa u, hamar ba ka kynthup ne u puh junuh na ryndang. Kata ka briew ka kyndit ka ong, kumno me puh ïa nga, kumno me pynshai ïa nga, ngam rah ïa me na khyndew, me la jan ïap. Mynta me la me puh ïa nga, ka ong, naduh ka sngi ba phi rah ïa nga, phi tip ba nga dei u bseiñ. Ngi rah ïa u bseiñ. Don bok bok ïoh tu. Oi, Patricia Mukhim, Angela Rangad, ki dei ban sngewthuh ba ma ki ki long kum uta u bseiñ ba buh ïa ka jaitbynriew. Nga kren haduh katta. Kren haduh katta. Ki dei ban sngap jar, kynmaw ka shyntur jong phi halor kane ka issue. Phi lah ban kren shaphang ka development, phi lah ban kren shaphang kawei kawei ka roi ka par, hynrei ïa kane ka issue phim don hok ban kren. Namar phi kren na ka bynta u kpa jong phi, u dei u dkhar, phi kren na ka bynta u tnga jong phi, u dei u dkhar. pyrkhat, ngi burom ïa ki, namar balei kim shiliang ïa kane ka bynta. Ki ong ka la dei. Bun ki ong ka dei ba dei, ka dei ba dei sla. Thaw ba aiñ, dei shuh ban shah. Kita kiba ïoh lok ïa kita, ki kren ki sngewthuh ïa kita. Ngi te ngi la ïa ngi te nda ong ha kata ka por te. Dei la bha la dei ba. Hynrei kine arngut. Kaei ba ma ki ka mut ba ki sngew ba ka biang te te balei ne la ïoh jadu ïa u ban ong sa kiwei ban khang ïa kane kaba mut ïa u. Em dei ban pynshlur ïa ka jingïoh lok bha. Katno lak ïoh ba kawei ka kynthei Khasi kan ïoh lok bha. Te ïathuh. Lada ka ri Amerika, u Donald Trump, u la sheptieng ïa ka jingwan rung jong kiwei ki jaitbynriew. Kumba ngi tip mynta, ka aiñ jong ki Muslim, ka la kwah ban synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Baroh ngi tip, ka ri Europe mynta, la jan bun noh Muslim. Baroh kiwei ki ri ki la don ka jingeh, mynta hapoh ri jong ngi, ha Laban phi la ïa tai, la bun kita ki Khasi Muslim, sha Mawlai la bun kita ki Khasi Muslim. Hapoh, ha u doktor hapoh Jaiaw, ki shim dawai kawei ka briew. Ynda hapoh u production shong dawai, ka khun ka ïam, namar ka don kawei ka kynthei Muslim kaba tap ïong baroh sha rynïeng, kata ka kmie ka hap rai te khun shabar, ba i la tieng ïa kata ka briew, ne la em wanrah biang shapoh, tang shi kata ka briew ïam biang, ka rah biang shabar, ha kaba lai sien, ka ong kata ka briew ka khlieh kata ka jaiñ ïong, phi tieng ïa nga ne khun. Ka Khasi ka la kylla Muslim. Ynda ngi kren don burom mynta. Ynda ngi kren don akor, mong kam dei shuh akor ban ïa kren don burom don akor. Kine ki briew ki dei ban sngewthuh ba ngi ngim pdiang kum ïa kane. Ngim lah ban pdiang. Ban ngan ong ïa phi, ym don Khasi Muslim. Shisien ba phi la long Muslim, phi long Muslim. Ym ju don Bihari Muslim, ym ju don Assamese Muslim, Muslim u dei u Muslim dei. Te namar kata ka daw, shisien ba phi la ïoh long Muslim, ka mut phi la long Muslim, phim dei Khasi shuh. Ka aiñ jong ngi, ka dei kaba, ka section ba 10 ka ong, shisien ba la phi la shim ïa ka personal law jong kiwei pat ki jaitbynriew, ki bym dei Khasi, kim dei shuh ki Khasi. Tang bun kine ki Khasi Muslim, ki sngew ba kine ki Khasi kim dei shuh. Tip naduh mynta ka sngi nga pynbna ïa phi, katkum kane ka aiñ section 10, kaba la thaw naduh ka 13 tarik u March, 1997. Ngi kum ka jaitbynriew ngi dei ban kren shai kdar ïa kane ba ngim sngewbha ïa kito kiba la ïoh lok Muslim, kiba ïoh kpa Muslim, ïoh kpa Dkhar, ba kin dang kren ma ki shaphang kane ka issue. Sngap noh, sa kren ïa kawei kawei pat. Namar balei ngi la ijli, nong nong nong, la poi haduh katta. Namar kata ka daw la pat ïa ki ban ym kren. Bun ki ong ïa nga, Bah Shylla, wat kren ïa kata, nga te ngam lah. Kaba haba ngan ym ïeng halor kane ka mic, namar ba ngam lah ban shah. Leh arsap. Kiwei ki lah ban kren. Hynrei Kong Agnes Kharsyiemp da ka kren kam lei lei. Katu ka bym shym ïoh lok Dkhar. Hynrei kitu kiba ïoh lok Dkhar te kim kren ïa kane. Lei ki kren ki ong hooid, dei ban khang noh ïa kata te, ïa thap kti lah. Bun kumno ne ki ong. Kitu kiba la ïoh lok bad u Dkhar ki ong em, phi ki noh la biang tu. Ngi ba la ïoh la dep shisien, la dep shisien ba thymmai nai. Pyn-ai ba ka jaitbynriew jong ngi kan neh kan sah. Ngi donkam. Namar kum ka long mynta, kam dei kum ha ki por kiba mynshuwa. Mynta ka jingshim ïa ki kynthei Khasi ban long ka lok jong ki, jong kine kiba nabar, ka dei kaba sniew.